kalong ka ba itamula haduk kata-kata ban pek ya ka jinglong jingman jo ka san perthai ha ka Jylla ka jung ka sarkar ka bari ban plut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pat ba nong shong shnong ka pen bon kam ha ka ban pen kre ya ka election ka ban long hadu usnem arajar arpopra u chief minister u bari ban don ha ka jakat trikam jung u bonsin ula bon kam ban lech ki constituency ki ba pher ban Pynkiew Skong yala ki jong ki kertong ki ba kila pen kre nam ta usnem arajar arpopra kom ka parti ngila pershang ban yikndo bonsin u chief minister ringil haban shu aino e ki jingtho ka jing ha ka ti jing ki nongtrei ki ba don ha po ka chief minister office kani ka pen iya ka jing dukhamen sim ba ka jing shepting ka ba crown jong ka sarkar khamtam ya ka voice of the people party kita smutu shai bo patba menta ula pen ilupa ya ka jingkhang namta jongki bagian haban mi no naka jaka ka bakidon menta habaki le chu patba kita le chu ban pinshit ban kin shot ban kno lai project lai rukom ya ka voice of the people party ngelio ya ka jingtip habaki le kila pinsho yu patba baka voice of the people party kadai kaseng sign perthai jongki krista voice of the people party kala jupan shai bonsin ye kani ka benta bat ka ikibangi don ban kli hakni ka por kalo ye kita ki party ki ba Shynshar bat ki ba penkre ye kata ka election lamaki ki don kam ne empat ye ka jingkashan jongki pai rumit krista ka voice of the people party ka let shu pai ba ban pinyatli ban penduk ya ka jing sngo niam ka jing sngo balang ka jing sngo dong ka jing sngo thai rei ki kile ban pinshit ban penpat ban penpra ya ka jimut ka jing prakhat jong pat ba ban ba kile chi ki constituency kam dei namar ba ki thmu ban kintiu ya kita ki constituency rei ka dei tang ka jing le ban lum ban lang yu pat ba ban pinthami ban pini ba mangau chief minister ngala ban le ya gano larang amon bala da pikloi ban don hasenda jong voice of the people party namar kata ka kintu yi ki patba ba kim dei ban priang yi ki pakum kini ki nia ki ba penpat penpra yi ka jat ban ri nagamta ka jimento jungnu bat nagamta ban penshong shuki yenu khuble shibu